Kayau do kaladap semam. Dan dukan. Dan basashu kabalai. Kidukan kiba he, bat kiba dilang ru, bun kiba syong, de kiba ipat kijat benrio. Kiba bat yaw lakam sensyar, ha kakai kapateng, nado kipor kiba mensyua. Pai sa kendai lat ru kaju. Barok kidukan, labat de kiba ipat kijat benrio. Lat no kawe ni ar. Lada syupet idan lat syu ban yok kamai. Sngau kut lat, kat syabapai. Trei ladangi bu jingmut bangi lakut lat. Ngin persyang syu ban tau daki wei pat kilat kelenti. Sngau tenat pat ban yoi bawat hapedeng ke jing sngau kut lat. Menta lami bun teli kidukan snong. Kiba bu lut ya barok ke jing don kam. Haman la kidong gisnong. Namar bapli kimnut bantur sikicaka yau niki commercial area. Namar ba ka baywai ka long ka barem hado kata-kata. Don shibun ki kibangi kwa ban pasat jingmut ha ka bayadei bakani. Henry yamanta ngikwa ban shwa tang halor kani kawai. Ki samla jongi ki banang ki batbet ha ki lain ba pher. Don lelei ki baladep ban puli pentbet. Henry ki shong klam kam bar ki Trei bella kat ka bayo e. Habawat ya kadaw ka bakong san halor kani ka jingkerdu kam jongki. Ngilam ya kani kawai. Unong shnalan ni unong shna ubasa hajayaw. Ukut tang haitu ijili. Kanong sujan hanong thamai ka apkam tang nakiba itu iway ar bar kiba hiye. Bar kum ta ter. Kat kabajer khandiat kiba tem. Haman la mangidon kam. La kalong man pasu man ta tiles ni ban pa shna mi ni shuki. Man shnalan ni ban pa istri jan ban pa dry clean. Ikan mau ben tang yakir khar. Namar ba hakmut ki pau maki. Kidon ha ka jingmut jongi hashwa bangin perkhat man aikam yaki briu la jong. Ki briu jongi ru namar ba duna ka kam kawan shisi lanu bar kamlong kabaki yo kam barabor kim yo ban IT pura ha kata ka kam kabaki nang. Kumta kenang makan long ka jing Pynbna yar shabaro. Ya ka kam kabaki briu ki jongi kinang ban Trei. Ngiwan ra shapi. Ya ka program ka bathamai. Kabangi la jer kerteng. Kam bangi Trei. Lingbang ni ka program nginget bakan longkum ka jing Pynbna, ka jing pentip, ka jing yathu, ka jing batay. Babarok ngin yatib. Yeki kam ki baki Trai ri kilanang bat ka baki la ban Trei. Bat wan bangin ai kam ai jam yeki. Bat ban weng ru khendian na ka jing kerdu kam. Ki bakwa ban Pynbna ya ka kam ka baki Trei. Ki la ban WhatsApp ani ban phone yangi hau new number. Nyau not san pra, nyau kendai, lai hindu kendai. Tungin ya Trei lang, ban yakin tiu lang. Ken mau, kam bangi Trei.